Yani rob dan buram melakapor ka buram au pa dau ko madam sem bako kumbara long menekong menjo menca barbor jenam jenam yani rob dan buram melakapor ka buram au pa dau ko madam sem bako kumbara long menekong menjo menca barbor jenam jenam amen. Edi rob dan buram melakapor ka buram hau pa dau ko mram sem bako kumbala long menekong jomta barbor jenam jenam amen.
try Jesu bapha hagane ke jan met ngilum lang kroi manai ngo ainam ya kateng bakho jume number bon ki jingai e mala tha sai halor jungi hagine kisngi balaya nyo shitiyo manta ki jingker khu kerdo ke jume yangi habon kiliang ki bangi mla banyo shu try Jesu bapha melai halor jungi jingko jingkhia jingkamet kamen sem melari sumar tarhado kane khlip mat melai ikabam kadi kup kesem melagar khu kado gilti skin bangiya ngiyeng bagi train kita jimpule puthi ke jungi ke exams kiba bon na kipara banget jungi kila kerpat bangin duai melai halor jungi wei pi wei ke jungi e jungi bangi imla shubanyo walang ilong kinong pop Hendra try Jesu bapha bilsha skor kijing duai kijing kerpat jongi kum kane ka balang hagane lengba kane ka online adoration kijungi try Jesu bapha don bon ki breu ki balayo e jingai e kijome kijing ko jingkhia kijing kelag bamut kijing wan phai biang shame don bon ki balala bhavan thok exams ke jungki batra Jesu bapha don bon ki basongo ki bayaro padan buram meme lengba kini ke online adoration ke jungi try Jesu bapha na banta kini ke baro ki mamla thasai halor jungi ki kwa badong ngiaro eme ko Jesu imane eme ko Jesu Gishania hame ko Jesu try Jesu bapha kijingero kijungi wei pi wei na do ko danot na bamilong hisaus e mukan rat jungi milawan lam kijingker ko do hakiyeng kesem kijungi halor ukpa jungkayeng kesem kakme jungkayeng kesem ki khon yekti mamila thasai kijinga e jume kiba man kapor man ka man ngero eme ko Jesu imane eme ko Jesu ishania hame ko Jesu try Jesu bapha na ro danot manta ka janmit na kene katayo balaya no hajing bon kam hajing ba hi kam gi jam kamai ka ji jimpule puthi ka trega kata kaya kayeng kabang la thai la jrem hagane janme ni wan ban shong asanda ajong me ban sngap yame ban kren ban me ba me meru man sngap min kren yangi wei pi wei besep man sem halor jungi haga jing mut prakhat ke jungi wini osngo ke jing kren ke jong me ka ba me ong ma phi baro ke ba khia ke jing kit ali wan changa nan penja thai ye phi man me mi ong haba ar ne lai ngut kidon hangta ngan don rengkat bat ki don bo na ki yeng kesem kristan jungi ke bashim benta kan ka online adoration menta ikwa manai ngo manai na meme namar lengba jong kane ka online adoration maki kin yo alam me jingkar khu kardo maki kin yo alam ye jinga e ke jong me maki kin yo ban mane banira pundon burom yeme try Jesu bapha nadu ka tanot ke jungi ngisongo yeme naba mem jupep ban thasai halor jungi ye jinga e jong me walang ilang ibapop kibatulod kibahap sihab akijing bakla Hendra kijing age belay jong me kam ju eno ayangi try Jesu bapha me kloy ban wan rung hagdanot ka jongi na banta kane ngero eme ko Jesu imane eme ko Jesu chania hame ko Jesu menta dak man sem shirhem ini sebenta banai ngo banai nam ya kerteng jong Jesu dak bingar wai
Atrai Jesu Babha Blay nong panim jungi Milong siyaw kandra dus Jong kis Midab da kajing jungi Bamila thasay Ya kajing jume Kabaman kasngi ya kajing jungi Atrai Jesu Babha Niwan lam Yashibon ba Kibreu kibron kam Ya kajing jume Hagani kajan med Kibakar pad bangin duai lem nak banta juki kum kawe ka balang leng ba kani ka online adoration ha kani ka por balang kot Henry Raja Subabha kani ka jing duai jungi kalong ka jing duai badap da jing shirhem ka badap da ka bor jung ka jing jumi mamis ngap barbor jing duai jungi klem ka jing pech hiliang yeno klem ka jing le lendet hang ni try kan Raja Subabha ngi walam ken ya ikon jong happy ban ripawa badang artayo menta kasngi ba inshat in klan in ha insan na jing ku ka do jong me ba in yo ka jing jong me le try kan rad nagam ta jing thmu jong iwa kharkrang Menduai nak banta Kajing thmu jong Baila ban defend ya ka thesis ka jong la shai Manam ta kita keleng do gwas ngap ya ka thesis ka jong Mamaki rukin dab ka jing ka jong me Niduai nak banta Kaying kasem Jong magrisha leng do Pakine ko ya khia kamet kamen sim Kinyo ka jing ka jong me Tukar khu ko do Raja Subabha Nag banta kayeng kasem Jong hame ban kraw leng do Ba maurun yo kajing ko jing khia ba kajing kala bamud Jong ba rosan bela Raja Subabha ngina duai nag banta ni jing temu labon bon sen Hendrai ngitip mamim jukan taj Barhaka kasngi rosan bela unsa kala bamud namar mensa min kata ay kadanor kajung kajing sungaw jing mudi perkhar kajung ibu karpang yau khamar keduan dupat jumi menta kasngi banduai nak banta kajung pada kitu kapsim banta kani ka online adoration ru ikarpat banduai le nak banta kajing kala bamud jung rosan bela Niduai nak banta IT Mary wan yang balasay kasngin thoi ka exams final jong jong ka class 10 bablay tekan rat unai bor unai jimut berkhar ka boj bakhia kamen bokoj bakhia bad bainla ban kan mau bha kai ka bagila khre bainla ban tho bha nak banta dister wan yang bain khasuk namar banta idun hospital ublay tekan rat un play kalar kelenti ba ke barok ngai be yaranti ba in khasuk khasain nag banta ushan bor sengkli ba un thoi ka exams SSLC jongu la shay kasngi ba un kan mau ka ibla khre bat ba un la ban tho bha nag banta basuk shisha khongbo ban yo jing ko jing khia salan bor khongwar ba mur yo jing ko jing khia ba Justina khongbo kini baro kinyo jing jume jing ko jing khia nag banta Malaysia khongwar mami iruin la ban tho ba ke exam sujong nag banta phiban yabet khonglam mami iru in tho ba ke exam sujong ni duai nag banta ban job maring bonla ban tho ba ke exam sujong nag banta ban rimon maring ba mairu in la tha ba ke exam ko jong Jesu Babha bon ki ban kam ke jinga ke jong me to tha sai halor jong ki ya jing kar khu kar do ka jong me to ai ki jing kar khu kar do jong me ya ki to bapang bestom kam tam makin yo no ke jing ko jing khia ya ki to basa hospital ki balang pisa ni duai nag banta jong ki makin yo jing tengen na bantay samla jongi bacha jingai nagabalang hay jingop jongi nagapertay
tu kring ya ki tra Yesus bapa bagian kela pamut no ngi wala mahkamar jong me nak benta ka yeng kasem jong i Mirna Singkli bagi khon kiti badang lai school nak benta i kraw borlak marwen bain la pam thop ha ke exam so jong i nak benta i Risha bain thop ha ke exam so jong i nak benta kajit mu jong i klari khar kongor kayeng kasem jong i nak benta kajit mu jong ai borlang lengdo ba unio kam kejam bat baula ban chakri bha ya ki pai ba yaw blai nak benta kajit mu jong i Cyprian Terniang nak benta kajit mu jong i klari khar kongor ban laj na kinong shun nang bisni baro bat baulai tagandar undon ailem hai jinga da bakarpang lang bakabor jong ki angel bakiri khoj baro idwai trai gandar nak banta jing thmu jong Maria nong se i melan lengdo bandak banta i yaman bha thongni i bapang po baulai tagandar unkar khu do i ben ko jing khia tokta jisu bha yakini iba shem jenja shem lanor iba pang wisdom tukar khu do yaki ahe ki jinga e gi jong me nag banta i jerbasius dekhar kajing thmu ka jong i nag banta i santi maring benyo e kabor bakoi bak klan jong kamet kaphat kamen sim bat babailan mare bha ye kampulit ka jong i ngidwai nak banta jing thmu jong don kopa nong se banak banta jing kala bamut ke jong u bat oblei tegandan ai jing ko jing khia nak banta i Feltina i badan Haraipur bainla bhawan pule star to khod i Jisu bailong shakri jong me ai bin thmu jong i kan yai ne haino no jing e jinjar to yada to sumar so kher to yalam i nak banta in kong nongrum baking kasem gajong i baro kini ko jakhia ta Yesu bha kini kamet tus ngap kijing dua jong syakri kijong me kini ka balang ka bakarpal karpon nak benta kajing e men tha sai halor jong kini sim benta kini ka online adoration pediang ye jing karpar kijong i namami ong pan sa ai wan sa semtin sa ple barha kerteng jong mi lumlang menta janmit ban pan ni ke baro kiba ngi don kam kum kawai ka yeng kasem kum kawai ka balang to kar khu ka do ingi to sa sai halo jong i tementa ini simlang i kawai jing wai karpat now try ba mau ngap i jing duai jing karpat ka jong i
ตราจิสุปภาคุบเลยชิโบนนาบันตากิจงไอเมลาเทใส่ฮัลโหลจุงีคุบเลยชิโบนนาบันดอนรังกัดบัดงีมันจากจันเมดคุบเลยชิโบนนาบันตาเมลาสงับยาจินดวายจิงกระปาดจุงีนาบันตาโบนจิงทมูจงกีปาราบังเงจุงีบักระปาดเลมยาจินดวายจิงกระปาดจุงีตัวกระคู่กระดอตราจิสุปภากิโคนิคดีกจุงีกับสัทธอกเอกซามสลายชายกสงีโบนักีกิดอนคำกิจงไอจงเมหายิงตรีสตมกิจงกีตัวยารับกีบักินกันเมาบักิลงกิบะบักิลาบันทอพาเอกซามกิจงกีเคลมกันโนกันโนกิจงเต็งกิจงเสียร์เลยตราจิสุปภาตัวยารับบักินโยบันแค่เยาวโซอินตรีสตมจงกีบับังบัดเทียงงีวันลามรู้ยาอีไอที่หุ่นเลงดอบันทอเอกซามสุกีลาชายกสงีนาบันตากิจงทมูจงอีโรสเคสังมาอุบเลตกันดาอุปนดาปันเบียงกยิงกษมจงอีบาอินโยกิจงไอกิโคนิกตีกินังแหกกินังสันกินังรอยกินังปาร์กินังนังสตาร์ตัวอิสเนงีก็ทรายบัตัวไอหังีกิจงไอกิจงเมบันตากิจันเมดเปลี่ยนหุ่นนี่กันเองจิงดวายจิงกระปาจิงกิปาราบังเงกิจงเมมาทุกท่าใส่ฮัลโหลจงียังจิงกระคู่กระดอกกิจงเมนาบันตาคินิกเอกิบารอยองยังกระปาดิเมก็ทรายเทมันตางินเดมครุบขมารกระดวนจงเปลดใจกันราดบัดมาอุ่นกระคู่กระดอกอย่างงี้ถ้าใส่ฮัลโหลจงีไว้ไปไว้ยังจิงไอกิจงoมันจะงินดวายงินรวายลังยังจิงรวายตัวอินเดมงินมันนี่เปลดใจกันราดงินมันนี่เปลดใจกันราดบัดมาอุ่นถ้าใส่ยังจิงไอจงoฮัลโหลจงีOng in the
burung ni kemen bekas nam jome. Kenangan bagi ni barabor yang so jom ben sepa. Mami mesin sya junom la junom. Kaburam Hokpa Prokul Manamasim Bakuin. Baik lalu hidup di kaum cipta berpuas nama amin. Tuhan sayangi Tuhan yang tajam